probably from 1970s till the 2000s, and this is a vintage projector which has been sourced from Calcutta a few months back for this exhibition. Kaar huwe tarik Kyllalynkot ka khat khandai spa nyo puar, kari ka sngi ba ka Jylla Meghalaya kalayo ela ka jong ka Jylla bapura. Ha kani ka sngi ka sorkar Meghalaya kala rakhe kani ka sngi kum ka statehood de ka deiru ka sngi ba ka Jylla kala dap sanpho snem pura bat ka sdang rung shakarta ba sanphoi snem. Ha kani ka sngi la don ka jing pyninam bapher. Karon ka jing pynintynnad kyrpang ye kidur ki Barim bajah ye ka jinglong ka sor Shillong hagi snem bamynshwa. Kadur jong ka Shillong Civil Hospital, Secretariat ki brew ki Barim la iru ye ka school St. Anthony's but ki wei kidur ki dar jong ka sor Shillong. Kinong shnong ka Jylla kila Tuid ban jungok ka ye ka te ka jing pynintynnad ba la pelong da ka sorkar Jylla. Ye ka te ka jing pynintynnad la pelong ha phalau jong ka State Central Library Shillong.